Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party lingba ka kurwak hubor kala khot ngobha ya baro ki pat ba ka jilla khamtam ginong kersan se ka jingilang ai kublais ngongo jong ka seng hadin bakila Punjab don burom yu kurtong jong ka seng ubalong minta kumu MP batmai na po ka Shillong Parliamentary Constituency Dr. Ricky Andrew Jones Singkon. Ka VPP kala pentip pat baru bayi ki jingelang sngongo an penlong haki benta ba pher jong ka jilla ka ban sedang nadu ka sing tho ding ka khat ar trik unai tung arajar ar pusau ter hadu ka ar pu wei trik unai lor arajar ar pusau ka jingelang ka beding kong kan sedang ha kliriat kata ha ka khat ar trik unai tung arajar ar pusau ha ka porsi bejin op hai sngi nang ta ka khat lai trik unai tung ha mairang ha ka porsi bejin op hai sngi khat santrik unai tung han nongston ha ka por shibaji na ophai sngi ar photrik unai tung ha shela ha ka por shibaji na ophai sngi ar po santrik han nongpo ka por ga de shibaji na ophai sngi ar po hundre tarik unai tung ha yaw musyang joai ha ka por shibaji na ophai sngi shitarik unai lar ha yaw pensing umulong ha ka por khat wei beji minstam shi pautrik unai lar ha pathar khma a ka por shi biji no phai sngi khat nyautrik unai lar ha mo ka yaw badi ka por na kalyang jong ka seng kan sa pentip hadin nang ta ar pulai trik unai lar ha rani kor ha ka por khat wei biji min step nyautrik unai lor ha mausen ram ha ka por khat ar biji min sngi khat sautrik unai lor ha amlarem badi ka por na kalyang ka seng kan sa pentip pat hadin barka jingelang ka khat do kan long ha rata chera ha ka ar pu wei trik unai lor ar hajar ar pu sao kumta ka bay bat kani na kalyang ka Voice of the People Party kala khot ngobha ya baro okipat ba bakinya wan sa kajingelang ai kublay bat sngongu halor kajingla ban Punjab dan burom ya ukurtong jong kaseng.